Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Bun bala dap umha ki pentor upet. Mengaruh ngelakup dah kaneka kenuk nomor ba slap nem tak tahu ngawan peckai ya ka sini te ka kembali ka lahir katu perlok te nakalin ka jongang kwa ban ong ya pi ba him dei ban lecang kulmar ha jan akum kane ka por ba juru slap nomor yo ba picarong ha ka yo ba ki ki hap apa lemar ka galong ka baklain lara ki hap apa te kin sak bang e ka bat kan sawanra e ka jingja ka basrusi te nga kentui ti perlok ba pidai banya husiar bha pidai ban kier hati jaka ba he ka ha kane ka por ba jur ka jing hap slap to but ya ki an ya ki jing tha jong ka IMD ka Indian Meteorological Department ngimdei ban ya le kulmar ngimdei ban ya kinsting ngide ban ya long careful akum kane kapor te perlok kublai sibun pila pe kane ka video ngan sa update la syai hato ka kala he karno namar kuma pi menta ba ka kala sang he dang slap he tang menin bat mentakas ni kam jur su mentakas ni te ngan sa update biang la syai lada ka kala he kala dabahan mar kuma pi menta ba ka hoi kala he tang ba kam padalong ka ba he adu kata-kata te perlok kublai sibun ba pe ka video kublai syajarngu in saya siam biang hajoi perti video